Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka M Crown Hotel Khyndailad Shillong, ka Three Olives Restaurant, ba la plie na ka bynta ban shakri ïa phi hapoh ka jingïada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ryngkat ka Cosmic Kingdom, ka jaka ïalehkai ba paw ha Shillong, ba la ïada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, ba la leh da ka Meva Enterprise. Naduh ba don ka lockdown ha u snem ba la lah, ki paidbah kim ïoh lad shuh ban rung sha ïew Shillong kaba don ha Nongkhlaw, West Khasi Hills District. Bad shen ki paidbah kin sa ïoh biang ïa ka lad ban leit ïew ne ban rung shapoh kane ka ïew, ïa kaba yn sa plie biang naduh ka 17 tarik u Rymphang 2021. Haba ïakren bad ka Batesi TV, u Paiem P M Syiemlieh u la ïathuh ba ka jingbymlah ban plie ïa ka ïew Shillong ryngkat bad kiwei pat ki ïew kiba don ha ka hima Nongkhlaw ka dei namar ba kane ka ïew ka don hapdeng ka jingpyntrei, kata ban shna ïa ki footpath bad ban ker sawdong ïa ka ïew, ïa kaba la bei pisa da ka tnat tourism. Haba kylli shaphang ka jingjot ki sem ïew, u Paiem u la ïathuh ba na ka liang u MLA ka thaiñ, u Bah Metbah Lyngdoh, u la dep ai ïa ka jingkular kaba skhem ba na ka liang jong u kum u nongmihkhmat un pynïoh noh da ki sem kiba thymmai, ïa kaba shen yn sa pyntrei noh ne shna ïa ki sem kiba thymmai ha kane ka ïew. Haba ïadei bad ka ïew Shillong Nongkhlaw, te ngi la pynbeit ban plie noh ha ka 17 tarik jong une u bnai. Ka kham slem ka jingplie ka ïew Shillong ka dei namar ba ka don ka jingshna hapoh ïew, ban leh fencing, ban shna footpath, kaba ngi ïoh na ka tourism department. Te ha kata ka por nga sngew ba ka long ka jingkhang, plie lad shibun ïa ka jingshna. Te ngi dang shu dep ha kane ka ïew hi. Bad tam shym lah ban plie lang kumba plie kiwei ki ïew. Bad la pynbeit mynta ba kan plie na ka 17 tarik jong une u bnai. Ka jingshna hapoh ïew mo. Te ka wit ha kajuh ka por ba ka dei ka por ba ka dang dei ka lockdown. Te hadien ba la shah ban plie ka ïew ruh, ka dang don sa katto katne ka bynta, ka bynta kaba ym pat pyndep. Te nga shu ap noh ban pyndep syndon ba. Namar ka jingshna ka paikhana ruh nga hap ban repair, hap ban pynbiang ïa ka um. Kumba la khang mo, hajan shi snem te ka paikhana ka la tor ki jingkhang ki la pur. Kumjuh ka um ruh kam shym poi shuh ha ka jingsarang jong ki paip ne kumno. Mynta ha ka por ba ngi sngewmut ban sdang ban plie, kumba plie kiwei ki ïew, ngi lap kita ki jingduna ba ngi hap ban biang shuwa ban plie ka ïew namar ka paikhana ka dei na ka jingpyndonkam jong ki nongshong ïew, ki nongwan ïew. Kumjuh da kata ka um ngi donkam hi ban don paikhana. Ïa kita ki hap ban bujli ki paip, kumba ban ring na kawei pat ka source, na kawei pat ka line. Kajuh ka source, hynrei na kawei pat ka line. Mynta ka la kam shym por. Dei ta ki daw ba ka pynlong ba ngim lah ban plie ryngkat bad kiwei ki ïew. Ym mynta ka jingshisha mo. Ngi la ïoh ka assurance na u MLA ba kin pynshna ïa baroh ki sem ïew. Ba ha ka jingkren ka jong u u ong ba ngi lah ban sdang noh shen. Ngi dang ap ïa kata. Ïa kajuh ka por ngin sa, ynda la plie ka ïew ngin sa leit peit bha. Lehse ka, lada don kita ki sem kiba ngi donkam ban pynkiew sha jrong ne ban leit na kano ka rukom khnang ba kan ktah ïa ka rit ka wan. Te kata ka dei ka jingpynbeit jong ngi kaba dei bad ka. Ngi la don da ka pla. Ka jingtap kan long bad da ki straws, da ka tin. Kata ka dei ka plan ban seh. Ka mut ha kajuh por long ba ka wat ka jingsiaw trai kan long bad da ka.